Ka jing phala hakine kisni kane ka marat tipsyo dai ka rerne da shudit tipsyo tang bang apa ya ke video jong ki garo de ong ba tipsyo ki garo amar ki ong ba ong haka jing itit ne haka rerne tipsyo tang ba ngani iya ki video in lap ya ke jing sisa jong uwei parlok ka ong tate rada ke jing sisa kadon ke jing phala kane ka sngi hakane ki por kadang sudyap ke blai sibon parlok. Thank you.